kubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Samlin malngyang Iakhun hino ka election MDC nakaseng National People's Party Sohiong-Nongspung Soyong hadin bala Pynduh tiket yu MDC bamenta uba share lang maulong. Kani ka Iakhun hi uba Samlin malngyang kalapau perthai haba ka National People's Party lingba ka kerwo kubor bala pha do ba Hamlet Dotling ubadai working president. Kani ka Iakhun hi uba Samlin ka election MDC kalapan ba ka NPP ha Soyong constituency kaladan ka per jingmud kat hadu ban Pynduh tiket yu MDC bamenta uba share lang maulong. Komen sipen kan mau ka jingbam tikana shu uba share lang maulong banam yo shu ka tiket kadai na marka NPP Soyong block kalap hak lang sa armut ki kerteng na lor uba share lang syaga state election committee ke NPP. Shu ban pen kan mau biang uba share la kershan uba Samlin malnyang nadu ka election shiteng samoy Sohiong-Nongspung Soyong haus nam arhajar khatn riu hadian belahir syuki uba HDR lingdo bam kwa hedwar ublay haki tu gipor namar kaan bam armaloy hadu bo uba Samlin unjob ya election habalawan ke election MLE hau arhajar khat pra uba share lang ula kershan man penjob MLE uba Samlin nagaseng HSPDP bar uba Samlin malnyang ru ula kershan ting ban penjob uba share lang ha election MDC hadu banda job haus nam arhajar khat khandai katkom ki khubor playo lom la yathu ba ka jinge per jingmut kini ki arngut kade hadin ka election MLA haus nam arhajar arpulai bar kala pau perthai sendan menta kasngi bayo ba share lang la Pynduh no ban ai tiket namar hap Iakhun hino ba Samlin malngyang ubadeu MLA barem ko Soyong constituency.